Kogi kon be it ke job belai. Kene ka kentangin ai shu belai barok ka buram. Nga pediang it ipi na do kilong kpa. Kilong kemi. Ki kun samla ki hap ki be it ke jong try. Haga kerteng ke badan bor ke jong try jing belong Jesus Christ. Nga ai ku belai it ipi wai poi barok jang kene ka por. Ka kubor ka bengawan ruak bat ka bengin sam. Hapedeng jong pi kene ka kenta. Kata ka de kalong syapang. Ka bakadok ka kwa mar persya ayo mensem. Umensem ukwa persya e ke jing kwa kadok. Kata ka de ka nong rim na ka khtien ka jong try. Tongin ya pule pelit ka Bible jong fi ya pule lang bat nga kene ka por. Kata ka de Galatia san lanong ka khot ka ba khat nyau. Ki kintien ki bang kum ne. Namar kata kadok ka kwa mar persya yo mensem. Bar uta umensem mar persya ya kata kadok. Namar kini kia mar persya kat ba phim. Yo le ya kita ki ya ki ba phi damon. Namar kata kadok ka kwa mar persya ya ka jing thmu jong belai. Ya ka jing kwa ka jong belai. Ya ka mon jong belai. Ya ka jing kwa ka jong umensem. Umensem jong belai bade. U isi ya jing kwa ka dok. Bat u persya ya jing kwa jong ka dok. Namar ke jing kwa jong ka dok. Kini ke jing kwa brai jong ane ka dok. Kide ke be ijliya khamat jong belai. Kide ke be jakliya khamat jong belai. Bat kide ki longro kata kade ka pop akhmat jong belai. Ki jing kwa brai jong ka dok. Ki kam auria. Ki ba khwan ki ba lalot. Ki ba kwa burom. Ki bishni ki ba lorni. Ki kam snyo bha. Ki ba ngimla banjir kerteng. Ki jing kwa brai jong ane ka dok. Hak khamat jong belai. Ba ki de ki long ki ba ijli. Bat ki ba jakliya aduk kata-kata. Ya ka ba belai u isi ki jing kwa jong ka dok. U mensi ba khot yo belai. U persya baik-baik. Jika jing kwa brai jong ka dok. Ka dok bade ka persya ya ka jing kwa ka jong mensi ba khot. Namar ka long kom ne. Ka hok bat ka bam hok kim dan jing ya dai. Ka ba khut bat ka bam khut kim dan jing ya dai. Ki don ha ka jing ya persya. Ke ko ki para banget ba ek. Ki khon ba ek ke jong belai. Mentang im kum ne ke bangilang. Hang ni pulai ke ketin jong belai ke ong ba. Ka dok ka persya yo mensia. Umensi mu persya ai ka dok. Tengi bede menta. Hakano ka bagin penkot ai ka jing em jong. Hakano pin penkok ngok ai ka jing em ka jong pi. Na ong i pi. La pi penkok ngok ye ne ka jing em ka jong pi. Ha kita ke jing kwa brai jong ka dok. Pi le i ke jing kwa brai jong ka dok. Pi im ha ka jing kwa brai jong ka dok. Kau mut ba pi syun yo belai. To ini pulai kata ka citi Paul apostol cikinong rom pralanong ka khat ka ba henyau ngan pulai hadu ka khat ka ba pra. Ikintin ki bang kum ne. Naba kata ka jing ya mut brai ka jong kata ka dok kalong ka jing syun yo belai. Namar kam penhapo yelade ya ka hukum ublai. Lemne shisha kam la ken. Kumta te kita kibalong hakadok kimla ban pensnyo bha yo blai. Kita gi kintin, kita gi kintin, kita gi kitin, ki keren yang ni. Uta uba im, uta uba kokngo, uta uba le. Ikat kum gi jingko brai jangan kadok. Udai uba syun yo blai. But kita gi ba hakadok kimla ban pensnyo bha yo blai. Namar ublai persyak ika jingkwa jang kadok. Ublai isi ika jingkwa brai jang kadok. Bakilong ki bajak klia hau. Ladangi im ika jingkwa brai jang kadok. Ladangi kokngo ika jingkwa brai jang kadok. Kaumut ngimla ban pensnyo bha yo blai. Pimla ban pensnyo bha yo blai. Ki jingkwa jang kadok barok ki dai kilong ba ki bajak klia sudah. Ubriu ba kenja dok. Pitip
pediang ya ki ai ki jong mensim jong oblai. Tong ini pulih kata nak kasih pul apostol siki Korin ke bandingkong ar lanong nakhat ke bakat sang. Ki kintin ki bangkum ne. Hari ubreu bakanja do pediang ya kita ki ai ro ki jong mensim oblai. Namar kilong ka jing ibi hau. Bat la hi ban itu ya ki nabada ke ba kanja mensim ba on bishar ya ki. Ubreu ubakan jado pediang te ya ki ai ki jong mensim. Bat syam itu hiru ya ki. Ladangi penkut yilade ka jing em jongi ni em ha ka jing kuak brai jing ka do pile pikok ngo ha ka jing kuak brai jing ka do. Bat ki ai ki bakanja blai. Ki ai ki bakanja beneng. Ki ai ki bakanja mensim. How to bru bakanja do. Udah ibi. Bat kada pau bi ba. Haleluya. Mensim ba khoi yo blai. Upersyak bet-bet. Ika jing kuak berai jing katak. Namar ba. Yang ya pihi ki kon ke jom belai. Ha kena ke kentang ngi yuk senyaw. Bat ngi yuk tiap. Ladangi im kata ke jing kuak berai jing katak. Ladangi le kita jing kuak berai jing katak. Ladangi kongo kita ke jing kuak berai jing katak. Ni syun yuk belai. Bat ngim pediang ki ai ke bakanja mensim. Bat ngim itu ai ke bakanja belai. Itu keli lah dia ni kapo. Nganga ong ipi. Tongin rai. Tongin kod jingmo. Yale persyai ke jing kuat berai jing gadok. Bat kendia ni kira kumjo. Pendam penkok ngo ialah dia. Ha ka jing kuat ka jong ublai ka jing em jong ni. Ha kata ka mon ka jong blai. Mensim ko ublai. Ukuak ban yalam yang ukuak ban yalam ipi. Hagan ke kentang ong ipi yit ila de. Pek ila de. Hato lak khai pi nau mensim. Ne nginang sa ha kata kajing khai ne ka dok. Upol ong ne ke kaltia. Saulu nong kada khot ke baar po kendai. Henry kumba men kata uta ubala kha kat kum ka dok ula le beng ya uta uba kat kum u mensim kum tahi kalong mentai ru. Ladangi mentang nang sa hagata kadok. Tumut dang kha yepi dang kha yangi na kata kadok. Henry ong ktin jo try. Utau bakha na kadok. Bat yau tau bakha no mensim u ibeng bat u le beng. Hadu mentaro kemumut balong kum ne. Ubreu bakan jado. Bat ubreu bakan jaman sim. Naong ipi ubreu bakan jado isi yun ubreu bakan jaman sim. Hadu mentaru ong pol apostol. Damut ba ni tunginya pai syok belai. Akan tu ngai wer ipi. Lada pidang yo i lade. Ka pidang sa akado. Pidang penkut i lade ka jingem jepi akado. Kum ong pol apostol Galatia lai lenong nakhat ke balai. Api Galatia ke babi. Hawa pila pediang yo mensim. Haba lapan karsin ya pi. Pilio ma di ke bakan jabeneng. Pilio pediang ke jing ai ke jong mensim koi. Menta pikut akadok. Api Galatia ke babi. Snap. Damut ba hot ngikum ki beriu mensuang idon akadok. Bat mentahi ngin penkot hau mensim. Ngai weri pi ngakan tui pi penkot ngo ialah de. Pendam ialah de. IT ialah de. Ha kata ka boleh kuak ye pi. Ha kata ka boleh temu ye pi. Ha kata ka boleh udah terang ye pi. Mensim bekoi. Ukot ukrengi de gajing eh. Ukwa ban yalam ni ngai pi. De penkot ngo ialah de gajing yalam gajo mensim bekoi. Kasih pol apostol cekinong rom prala nang nakhat bakat saw ke baong ba namar kat kita ke bala syak ilam do mensim khoi bagi deki khon ke jom lai
la pi kwa ban long ki khun siem la pi kwa ban long ki khun ki jong blai la pi kwa ban long ki khun jong ka hima ka jong blai la pi kwa ban long ki khun ki ba kondor ka jong blai nang ne nga ong pi pendam pen ko ngo ila de ai lat bo mun sim khoi un yalam ne pi sha ro bo un hikai pi mun sim khoi ukwa ban hikai nga kwa ban hikai pi Lukas khat aranong na khat ka ba khat a ka ba ang ba na ba mun sim khoi un hikai pi ha ka ta ka por ya ka pi dai ban a ken men ki para la de ngi ko ngo ye ka ta ka ba mun sim khoi ukwa ya ngai pi u yalam ya ngai pi bat u hikai ya ngai pi u hikai ki ban keren ki thlik ki ba thmai u hikai ban keren ni ki thlik ki bom tia ki thlik ki ba mayan ki thlik ki ba jeliu ki ban ngam haka jing blai on da pila sha bo mun sim khoi un hikai pi pin shem ye kata pin yo ma ye kata u mun sim khoi u hikai ngiru ban im kata ka jing em ka ba yadai bat ublai chi sin ba pila sha bo mun sim khoi u hikai pi pila yo tip ban im kata ka jing em ka ba yadai kat kum ka mon jong blai mun sim khoi u kwa ban hikai ngai pi bagan ka jing em jong ye kene ka reng yang ka jong ye bangin pen sngau bha yu blai u hikai ngi ban kumno ban pen sngau bha yu blai on da pila sha bo mun sim khoi u hikai pi pin tip kumno pen sngau bha yu blai mun sim khoi jong blai u hikai ngi ro ban le ye kata ka ba blai umon ye kene ka jing em jonga ye ka jing em jong pi ha kene ka slak ndo pertai pitip u briu bakentaj ye kata ka ba blai umon upen sniu ye la de tong ini pulai kata Lukas niau lunong nakhat ke balai pel Henry ki Parisi bat ki rusai ki kentaj ye kamon u blai syaka ban sniu ye la de haba om syam la pembaptis ki dau ki Parisi bat ki rusai ki kentaj ye kamon ga jom blai syaka ban sniu ye la de naba om syam la pembaptis ki dau Lukas niau dekat ke balai pel yen man ki para umun sim ko jom blai uhikaya nga uhikaya pi bangim de ben persya ye kata ka mon jom blai bat ni de ben le ye kata ka bo blai mon nge na ong ifi pila pediang yu jisu pila pediang yu men sim ko pila pediang ka ktien ka jom blai pila pediang ka snam ka jom jisu pila yeng ha ka kerteng ka jom jisu pila de kita ki khon jom blai ka wai ka ong duai ong men sim ko yalam nga men sim ko hikaya nga how pila IT ka jinglam ka jom men sim ko how pila ong how men sim ko hikaya nga pila long kita ki shekri jom blai u blai la jit ipi ban shekri u bat ban le ya kata ka ba umon ye fi ong na ka Ephesus henriu lunong dekat ka ban riu ong da ka ba shekri ha khamat kum kita kinong pensio bahai ki priu henry ba phin long kum ki shikri u chris yo ka phin le ka mon jong blai nadu ka do not jong phi nadu ka men sim jong phi kata ong akhtin jong blai ba phin long ki shikri u chris ban le ye kata ka ba blai mon ye phi le da ka do not baro da ka men sim baro ka jing shikri jong yo blai kajing shekri jong pi yo blai ha bangin shekri yo blai om de bangin pen sngob habreo om de ben pen itang habar ban kum gi sni langbrot ban pen bha tang habar ban pen itang habar yen ktien jong try ko ang kum ki shekri u chris ban le ta ka mon jong blai le da ka donut ka bashisha le da kata ka jing em ka bashisha le da ka men sim ka bashisha ikata ka mon ka chong blai umen sim ko jong blai habo hikai ngai pi tip nam u hikai ru kini kiso
Galatia san lenong na khot ka ba ar pheu ar. Tung ini puli sngap ongkum ne. Henry uso ajo mun sem ulong ka jing ka jing kemen, ka jing sok, ka jing sha slam, ka jing le sbon, ka jing bha, ka jing yai ne, ka jing jamnot, ka bor halor halade. Ci sin bangila IT ha ka jing lam ga jo mun sem khoi. Ngila sha ha ka jing hikai ga jo mun sem khoi. Uli hikai bi man le ki mon ga mon ga jo belai. Pitip nam pindon kini kisok jo mun sem. Kini ka jing kemen, ka jing sok, ka jing sha slam, ka jing le sbon, ka jing bha, ka jing yai ne, ka jing jamnut, ka bor halor halade. Kisok ke jo mun sem. Pin seiso ngin seiso. Ko ki parabat ki bangat ki be out try. Kani ka khubor ngi wan ro apdeng jo pi. Ka do ka persya yo mun sem. Umun sem u persya ya ka do. Ke ngiru ngin namar kum bangi don kum ba piyeng hakaliang ga jo blai. Wat ko ngo wat le wat im ye kita ke jingkwa brai jeng ka do. Kum ba pila pediang yo blai. Kum pila pediang yo mun sem ko. Kum pila pediang ka khatin ga jo blai. Kum pila pediang yo blai. Pidon hakaliang ga jo blai. Yang persya ye ke jingkwa brai ka do. Ko ngo ye ai ka bau blai kwa ifi. Le ye kata ka bau mun sim khoi. Udan ka jing thumu na mentar ka jong pi. To blai jeng jing suk un kar khui fi. Un kar khui ngi barok lang jong na kan ta. Ha ka ni ka por, ha ka ni jing shikri jong.